Batisi TV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Dekat exercise ni ke hoist ya. Bangun dong besar. Komuni uang ini Dia sisa lain nama. Ewan sebentar yo. Yang bosel sehingga Ai ar kon lengut apa lo? Lengut semut. To jong ti sing urut to. Tapi itu pikir tahu. Kidikhot jong kisantali kiseng bhalang kiblaka ekadurkhmat lajong kila lejrung hamalna ki jakat rekam jong ka sarkar jila kibadan hapo kanong ba jawai bar betha ikinong trei bar iki officer bakin khangno iki office rekam jong ki hadien ba kisantali kiseng bhalang kila penbana da non cooperation movement kum kadak jong ka jingso si halor ka jingsha setiap jong kisan ngot kinong song shnong ka mukro West Gentia Hills district haki pulit Assam haka step jong ka arpu artrek unai wing ar hajar arpu ar Kala donru ka jingpin ibor da ki dikhot jong ki seng bhalang ki belapen pra balen thau ya ki kattu kat ni ki tiar kitar ha vishal mark bad ha ka dukan e hardware ki badon halat thalabo jawai ha ka ni ka sngi la sakhiru keleng ba ki dukan jong ki bar jala hanong ba jawai ki la khang khadep na mar ka jing shep tieng yo mi kanu ka jingja persha ya ki bandalor kata wat ki bang ru ki la khang khadep ya ki jakat rekam khnang banlat na kanu ka jingja basungsi Boy. Pergi dengan saya.